la ban ialehkai lang u Kevin Debruyne bat u Leo Messi kublai shibun di pi kiparlong ngap dan subhai pi syak na ka channel te la da pimpat de ban subscribe singau pha ban subscribe te hadin ba u Kevin Debruyne ula de ban pan bana ba un mi no na ka Manchester City hadin balkut ka samai ialehkai bat kat kum ka khobor long ba na ka leng jong ka Inter Miami kadon ye ka interest ban soy yo Kevin Debruyne lada urai ban lisya ka MLS hadin balkut ka samai ialehkai te paralo lada ka ne ka la shisha ban urlong kan no ka long ka ba itanan ban yo Kevin Debruyne bon ialehkai rengkat bat Leo Messi bat kiwi pat ki klur ialehkai jong ka Barcelona Leo Suarez u Jordi Alba bat Sergio Busquets te kane kan long ka bayarap shu Leo Messi ban penrong yakinam ladu ka kanhun jong ka Inter Miami bat lada don na peding jong pi ki parlok ki bakwa ban Peit ni ya ki jing ialehkai Champion League ki ban sai ialehkai manta kamit bat ki baman kasi pila ban join ye killing jong ka WhatsApp group ngalabu ka description kublai shibun